U Additional Deputy Commissioner ADC ka West Jaintia Hills District Bah MB Tongper u la plie paidbah ïa ka Senior Citizen Drop-in Centre cum Day Care Centre kaba don ha Ladthadlaboh ka surok ban leit sha madan Kiang Nangbah Stadium. Ïa kane ka centre la pynïaid da ka Jowai City YMCA lyngba ka jingkyrshan ka District Social Welfare West Jaintia Hills District na ka bynta ban ri ban sumar ïa kiba la san ha rta kiba donkam bha ka jingpeit jingkhmih kaba kyrpang. U Reverend GS Shullai, Secretary Jowai City YMCA, ha ka jingkren lamkhmat u la ong ka jingdon jong kane ka centre kan ïarap ban weng ïa ka jingsngew marwei ka jong ki da kaba ki wan ban pynlut por ban ïakynduh paralok bad ïakren ïa biria la ka long ki jingeh ne jingkmen. U la ïathuh ruh ba ha kane ka centre yn don shibun ki jait pynbyrngia ki ban long shi bynta ka jingim jong ka jinglong tymmen. Nalor nangta yn don ruh ki nongpeit kyrpang kiba lah ban thew ïa ka BP, ka jingkhia jingsting jong ka met ka phad nalor kiwei kiwei. U la pyntip ruh ba kum ka jingsdang yn pdiang shuwa tang 25 ngut. Kane ka centre kan plie naduh ka por 9 baje mynstep haduh 4 baje janmiet. U MB Tongper kum u kongsan ha ka jingkren u la ong, katba dang heh ka rta katta nang duna ki paralok. Hynrei ha ka juk stad mynta, lyngba ki kor ki bor technology lah ban ïajan bad no bad no ha kano kano ka jaka kaba long kawei na ka lad kaba lah ban pynkoit ïa ka jingsngew marwei. U la pynpaw ruh ka jingkmen ban don kum kane ka centre ka ban peit kyrpang ïa kiba la san rta na ka bynta ba kin wan pynlut por ban shongkai ba kin lait na ka jingsngew kynjah bad jingsngew bynñiaw. Kiwei de kiba la ai jingkren ki long ka Kong R Passah, District Social Welfare Officer, u Bah Shamir Thabah, Regional Secretary North East Region YMCA, uba la ïathuh ïa ka jingsdang jong ka YMCA ha ka jingïalang kaba la pynïaid da u Tymmen Basan John R Shullai. Balei ngi nang bun ki senior citizens? Namar ba ka dang stad ka pyrthei. Ki dawai ki dang don, ki pha, dei ki ka bam ka dang pha. Te ka rta ruh ka dang jrong. Te katba ka dang jrong, mut ki senior citizens ruh kin dang bun. Ka average life expectancy mynta ha pyrthei baroh kawei ka dei 71 snem average. Man u briew u im 71 snem, man u briew na ka briew. Bad ki project ba sa tang 10, 20 snem u briew lah ban kot sha ka 80 snem ruh ban im. Te pyrkhat phi, lada ngi mynta ngi shong thait na ka kam sorkar ha ka 58 bad 60, sa 22 snem nang don, kata nga ong tang ka average. Nga check mynne, ïa ki total government servant hapoh Meghalaya don 50,000. Te ka mut ki ban shong thait man ka snem kin don kumba 8500 ngut. Kita ki dei kiba i mention mynne ïa ki pastor, ïa ki ban shong thait. Lait noh na kita, kumba ong ïa phi, ki senior citizen ki la don ki lak. Tang kita khyndiat 1000 ki shong thait. Ki bun bah ki bym trei kam sorkar. Te ka jingdon kum kane ka centre mynta, nga tharai ka dei ka jingkyrkhu kaba khraw bha haduh katta katta. Phin ïa peit bha ïa kine ki programs sha ri phareng, sha America, sha Europe, kum kine ki centres ki bun bha. Balei? Namar ba ki senior citizens ki dei kiba long important members of the society. Kumba nga ong, ki la don kumba 20%, 15, 20% of the society. Kim dei ki passive recipient, hynrei ki dei kiba contribute, kiba ai lang. Ngan shu ai nuksa kane ka personal experience jong nga. Nga ïoh lad ban leit shabar, shabar ri. Te nga ngan leit kumtu, nga ju ïalam na i mei bad ki khun jong nga. Hapoh Italy, ban hapoh Italy, ngi wai kine ki kali ban leit shang. Te jait ngi don san ngut, ym lah shuh ban shong, mar shu strict bha ïa kali. Tang ar ngut ban shong ïa ki taxi. Ar ne lai ngut maximum ïa ki taxi. Te ki ong kin wai na ka bus kaba kham heh. I mei shuwa ban leit bad nga, i ong, i mei jong nga i don ka por 71. I ong, nga thait ban leit shatu shata sha jngai, i ong. Da la poi shatei, da la wan shaw ïa ngi da kata ka bus kaba rit. Kata kaba ñiah ïa kata ka bus, kata ka phareng ka la don 75 snem. Bad ka long so smart, so active, ba ym lah ban mutdur. Ka long kumba i long paralok, kumba ïathuh khana bad ngi. Sa kawei ka jingjia, kata ruh kaba kham samrkhie. Kata ruh nga ïaid lang bad i mei hi. Te nga ju sngewtynnat Ngam tip, nga tharai bun na phi phi ju ïohsngew mo ïa ki Beatles mo, ki nongrwai kiba la rim. Te ngi ïoh lad ban ïa Liverpool, ngi sah ha ka Beatles Hotel kumto. Ïa janmiet 8 baje ki ju tem kine ki band kiba tem ïa ki jingrwai Beatles naduh 1970, 1980. Te nga u para jong nga nga ïa dei shu kan shapoh. Te ngi sngap. Da ngi la rung hapoh, ki peit ïa ngi baroh khoit. Hangta ngan ong ïa phi, ym don briew ba duna ïa ka 75 snem. Baroh khoit 75 snem shaneng bad ki phareng ki mem ki sahep hangto. Na kylleng ka pyrthei ki wan hangto. Kum shi paralok ki wan shongkai hangto. Te nga ong ïa i mei nga wan shongkai shane. Ïa ong em, ngan shongkai ngan me hangto para. Ka da samla nga ong shuwa beit. Da i wan i mei, i la long awkward mar mei i dei ba samla tam hangta. Haduh kiti ki mem sha ki peit i lang na i khynnah mo. Nang ko ngini ki nong isha ngi briew. Peit i da te la i khynnah ine. Te ka point jong nga ka long ba kum ki senior citizens ka bun ki ngi la mele ka dei tang ka mental, ka mindset jong ngi ba ngi sendap 58, sendap 60, ym lah ban ïa. Hynrei ka dang bun ka por. Ka pyrthei start mynta lei kaba kat dei kaba la ong mynne mo. Kane ka phin ïa don kita ka WhatsApp group. Katno ka jingsngewtynnat. Kum ma ngi mynta ruh tang ki para paralok skul ngi lah ban connect ka, ngi lah ban connect 25 snem. I para jong nga ngam tip phi ithuh ne em, i dei i Bah R W Philip, i dei i Secretary in charge of Bible Society of India. I ïoh lad ban leit pule shapoh America ha ki 1960s. Ha u 2003, 2004, ha ka por ba ka dang mih ka Google. Kane ka Google ba ngi tip mynta ngi ïa wad information. Nga ong i ai kyrteng ki paralok jong phi kiba don ha America ha ka por. Ngi wad hangta ka mih ka kyrteng. Shu sngewbok noh ha ka por ka dang sdang ngim ïoh ïa ka contact number ban contact. Te kata ka dei ka jingsngewtynnat, kata ka jia 2005, kat mynta la katno snem, la 29 snem hadien kata. Ka jingïaid jong ka por, ka jingstad jong ka por, ka la long kawei ka pyrthei mo, ki ong kata ka global village. Kaba ngi lah ban connect beit bad no bad no ruh. Da kine ki kor, da kine ki tiar. Balei ngi donkam ïa kine, namar long mynne, we are social animals. Nga realize mynta nga don 43 snem. Nga dap 43 mynta. Katba dang heh ka rta, katta dang duna ki paralok. Ka long ta, kaba dang khynnah te dang don, na ka 20 snem phi don 100 ngut. 30 poi sha ka 50 ngut. 40 la sa 20 ngut. Kaba dang ïaid ka dang duna duna. Hynrei ka jingstad jong ka pyrthei mynta ka long ba ngi lah ban connect. Lah ban connect bad no bad no ruh. Te kane kawei ka dei kaba donkam tam kaba ngi lah ban kiar ïa ka loneliness. Mano ma ka loneliness ka jingdon marwei, ka jingshong marwei, ka wan nam ka jingkynjah bad ka long ka jing, ngan ong no, ka jingbynñiaw. Te lada don kum kine ki centres, phi wan hangne, phi shongkai, lah ban don kita ki jinglehkai mo, ki ludo ne kano kano ruh. Tang ba jar biria ban ïa sngewtynnat, kata ruh katno ka jingkmen. Kaba ar, kum ki senior citizens, ka information, ka knowledge kaba phi lah gather ka dei kaba shyrkhei. Da phi ong katba ong ruh, experience, it counts in the end. Ka jingtip jong phi ka count. To bad la kam dei 100% ruh, dei 40, 50% ka myntoi. Ha kumba ki juk mynta lei, ha ki juk mynta lei ka la step pat ka pyrthei. Kane ka intergeneration gap, dei ki khynnah mynta tang bad ngi ruh ka la ïapher. Te ha kane ka jingïaid lynti ka la, kine ki values mo kaba ngi kum ka imlang ka sahlang, kine ki la kham duna, ki la kham jah. Te ka jingdon ka jong phi kum kine ki centres, phi lah ban ïa mir jingmut lang, phi lah ban ïa discuss lang, phin share ïa ki experience jong phi. Kumjuh nangta phin rah biang sha la ki ïing, sha ki khun ki kti, sha ki ksiew. Phin reinstill biang ïa kine ki values. Namar kane ka donkam bha haduh katta. Nga ai khublei ïa ka office jong ka Social Welfare kaba la ai ngi ka lad ha kaba ngi lah ban plie kum kane ka center ha kaba ngi lah ban khot ïa ki ba la san ha ka rta ki ban wan sha kane ka center ka jong ngi ban pynlut por. Ka jaitbynriew jong ngi ka dei ka jaitbynriew kaba tip briew tip Blei, kaba tip kur tip kha, kiba ïa burom ruh ïa ki kmie ki kpa kiba la tymmen ki jong ki. But the questions of home age are old age home kam rise. Namar ki old age home ki long tang na bynta kito ki bym don ïing don sem, kiba ki hap ri tymmen ïa ki. Hynrei kane kam dei na ka bynta ka society jong ngi. Ngi burom ïa ki ba la san ba la heh, ki ïing ki sem jong ngi ki kit khia ïa ki jingdonkam jong ki. Hynrei jingdon jong kum kine ki center ka ïarap ïa ki ha kata ka jingsngew marwei ki jong ki, ba ki lah ban ïakynduh paralok, ki lah ban wan ban ïa share ïa ki experience jong ki, ki lah ruh ban ai jingmut na ka bynta ka society jong ngi kumno ba kan ïaid shakhmat. Kumta nga da kyrpad ïa ki paralok parajor ba kin pyntip ïa kane ka khubor sha kiwei pat ki bym pat ïohsngew ïa kane ka khubor, ba kin wan sha kane ka center ka jong ngi. Center jong ngi kan plie naduh 9 haduh 4 baje. Ki lah ban rung, ban ïa spend time, ban ïa ban pynlut por ki paralok ki jong phi. Ki lah ruh ban ïa die sha sngewbha, die coffee. Kata ka long ka life kaba ngi kwah ban ïohi ha ka jinglong tymmen ka jong ngi. Te ha kane ka center jong ngi, ngi don shibun ki activities. Hynrei haba sdang ngi kwah ban don ki social gathering, ngi kwah ban celebrate ki birthday iwei pa iwei i member ki ban rung kyrteng ha kane ka center ki jong ngi. Ngi kwah ban celebrate ki anniversary ki jong phi. Ngi kwah ban ïalam ïa kai phi sha ki picnic spot lane kiwei pat ki jaka kaba phi lah ban ïarai ma phi. Te kane hi kan wanrah ïa ka jingsngew ïajan para briew ha ka society, ha ka imlang sahlang. Nalor nangta ngi don ruh ki trained assistant kiba lah ban thew ïa ki BP ki jong phi, kiba lah ban thew ïa ka jingkhia ki jong phi, lane kine kino ki jingdonkam jong phi. Hooid, shisha ïa ki case ba kham heh ngi hap refer ïa ki. Ba dei ban peit ïa ki, lane mynta ki normal case, ngi lah ban phah check BP, phi lah ban phah check ïa ka jingkhia, ka jingsting ki jong phi, lane ïa kine kino ki problem phi lah ban share ban ïa monitor. Hooid, shisha kane ka center jong ngi kam dei na ka bynta baroh. Ha ka initial stage jong ngi, ngi kwah ban pyntreikam shuwa tang 25 ngut. 25 ngut. Namar ka don ka limit ha ngi, ka financial problem jong ngi. Te wat la ka demand hapoh ka shnong ka thaw jong ngi ka long kaba bun haduh katta katta. Hynrei for time being, ha ka por, ha kane ka por hi, ngin shim tang 25 ngut. Te namar ka long open to all, phi hap ban register ha ka office jong ngi. Phi hap ban pyndap ïa ki form kiba dei phin pyndap, phi hap ban pyndap, ngi kwah ïa ki sngi kha jong phi, ngi kwah ïa ki sngi ïathoh ki jong phi, khnang ba ngi lah ban celebrate, ngi lah ban don ki WhatsApp group na ka bynta ki senior citizen jong ngi, kiba ngi lah ban pynkynmaw, oh, ha kata ka sngi, ka sngi kha jong i Bah, ka sngi kha jong i Kong, ïa wan, ïa ot cake, ïa buja, mo? Kane ka dei ka plan ka jong ngi. Hooid, shisha ngim lah ban ai phi, hynrei kaei kaei ba ngi don ngin ïaleh katba lah ban ai sha phi. Shisien nga pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa ka district administration na ka bynta ka jingpynshlur, khamtam ïa ka office jong ka social welfare, kiba la ïarap kloi ban ïarap ïa ngi. Ha kane ka por ruh nga kwah ban ïathuh ïa phi kum ka YMCA. Ïa lynti mynta kumba 180 snem ha ka group, ha ka pyrthei baroh kawei. Kiba wan ka Regional Council, kin sa batai ïa phi khyndiat ka soi shaphang kane ka lynti kaba ngi ïaid. Te kane ka jingtreikam jong ngi kam kut tang hangne. Ki report jong ngi kin ïaid kylleng kylleng. Bad ngi hap ban, bad kin don ruh ki ban monitor ïa ki jingtreikam ki jong ngi ban peit ba kane ka program ka dei ban ïaid shakhmat. Ka jingwan yong ka YMCA shakhmat sha ka office sorkar na ka bynta wow apply ïa kine ki scheme, man ka kawi ka luti wa U Blai hi da pynïoh. Neibhah i kam ka sorkar i em i ki scheme, i em i ki jingïarap kiwa bun. Tangwa lada em, lada ym em wan ki seiñ, lada ym em wan kam kine kiwa em i tei mynsiem wow kreh na ka bynta ka imlang sahlang, na ka bynta i miat i bha yong ka imlang sahlang, i kam ka government leh im ye. Te sngewkmen shibun wa em kam ki YMCA lane kiwei kiwei ki NGO ki seng kiwa wan shakhmat na ka bynta wow apply ïa kine ki scheme khnang wa lyngba ïong ki i ïa wanrah ïa kine ki scheme sha ki paidbah. Kane ka scheme ba than man ko kawi kawa kyrpang bha, neibhah i leh to na ka bynta ïong ki waheh wasan, ki beipun ki papun ïong i, kiwa da em heitei rta, kiwa da ong ki bun sien mo, da khynnah arsien. Te kane to ka bynta kawa em kam bha wa i kam ki khon, kam ki ksu, da toh biang u ri kylla wan i da i ïa ki. Ïoh peit kylla i, ki da dep ki u sumar, ki da dep ki u chduh, ki da dep ki u pyntynja, da dep ki u leh waroh iwa toh na ka bynta ïong i ki khon ki ksu. Katto toh ka bynta ïong i wan kam ki khon ki ksu ka longïung wow peit na ka bynta ïong ki. Ho, lada peit bha i hapoh ka district ïong i lane ha Jaintia Hills lane ym rap em ïohsngew ha Meghalaya leh, wa em kita ki jingthombor kiwa bun na ka bynta ïong ki tymmen lane kiwa da heh rta. Tangwa katte leh, sha ki bun ki thaw bun bha ki jingthombor i hok ïong ki tymmen. Te kane da man ko ka compulsory lane ka mandated wa i hapoh ka Constitution of India la ong ko wa i toh u ïa u protect ïa ka hok ïong ki senior citizen ïong i. Katkam ka Article 41 ïong ka Constitution of India da ong kiwa ïa ki senior citizen lane ki old age kiwa heh rta, to em ki kata ka hok u im, u ïoh iwan iwan i kmen i rkhai, iwan iwan i chait i khiah iwa em kam bha ïa ki. Kane toh da man mandate ko haduh ka Constitution of India leh. Kwah u mention ïa kawi kawa em kam bha wa ka government da enact ko ïa kawi ka act lane ka aiñ kawa khot ki ka Maintenance and Welfare of Parents and Senior Citizen Act 2017. Kane toh ka aiñ, kane toh ka aiñ wa ka sorkar India da pynmih ka na ka bynta ka protection kawa ïada ïa i hok ïong kiwa da heh rta. I leh ong shi ong ïa ite, neibhah wa boi ym sñiaw ym ïoh wa re i. Tang bun bha ki tymmen ïong i kiwa chah thombor. U sñiawsih u khana wa ka jingchah thombor sdang cha ka pyndei jong. Ïa u man ha ki khon, ïa u man ha ki ksu, ïa u man hei bym em u bien ki u peit bha phi, hei ïa toh i bam i dih ïong phi, hei toh i chait i khiah ïong phi, hei ïa toh i li thuh dawai, hei ïa toh i ïa toh wei kam pension ïong phi lane kam cha bank, i kam bun ko. Kane toh da em por i ki khon ki ksu ym ïoh por da i. Kate leh da man ko kawi kawa pyrshah ïa ka aiñ wa im toh u leh i kam te. Ki bei ki pa, ki bei pun pa pun ïong i toh u ïa i ki u sumar, u peit, u ïoh. Te katkam kane ka act, kane ka act da ong kawa ki wan ki wan ki tymmen kiwa da heh rta, kiwa chem jingeh hei ïa toh wa kam kine, kiwa chah leh beiñ, kiwa chah knieh haduh i thaw i bhaw, in ong ba direct mo. Neibhah i man da heh i, te da maya re ki khon ki ksu boi da smat u e leh no. Him noh i thaw i bhaw ïa katu ïa katu man da smat u e leh, te boi da leh beiñ ki no. Te kane ju share bha ka ha waroh ki program ïong ki tymmen wa i ka bei pun pa pun ïong i, toh man ki kiwa stad, kiwa stad bha. Ki thoh ki ïa ka will, ïa ka will ïong ki lane ïa ong ki diang Jowai nga lam tip bha ïa ka ïa mon siaw bha ïong ki. Dang dei rta iwa dang che bha i jingmut jingpyrkhat ki, dang dei rta iwa dang khlan ki. Tangwa hawa kut ïong ka will lane kata ka jingthoh na uta u pleader thoh kiwa ïa ini jingem, i jingïoh jingkot ïong i waroh, u man i i trei hok, i wow peit, i wow man trei kat wa dang im i. Te man da khlad i, te u bha ïa kine ki khon ki ksu. Te mut automatically ki khon ki ksu mem lad hi de ki u leh beiñ leh. Neibhah da ong ïa toh kylla pathan. Te kata u ju sngewsuk ha u share, neibhah mem ong o wa ïa kane ki chipiu kita ki bei heh bei khian ki ma ki woh o, tangwa man ko kawi ka technique ka tricks mo kawa miat ha nga sñiaw. So man i ku em i ku em leh kam ong no i wan i wan i we i hi i ki khon i ki ksu i hani wa khajak, hani wa heh leh man iwa kordor. Te lada peit i katkam kane ka act, ka Government of India. Na lyngba ki scheme yong ka Government of India, bun ha ki scheme ba kwah ka government u pynmih na ka bynta yong ki ba da heh rta. Kane toh kawi, kane ba than da man ko ka state scheme, ym pu toh ba ri ka. Kane ka juh leh ïa i ka u divert cha ka, em ka central scheme ko ïa toh ba kane leh nang ïa klam i wa ong i wa pyrchang i ha kane ka snem wa wan. Boi u convert noh i ka na katai ka central scheme. Boi rap ïoh i khajuk khajak rap heh ka poisa ka wa ïarap. Neibhah han ong chi ong ki pastor, ka wa kane toh da ïoh ïarap i na ka social welfare. Tang wa ka burom u lai cha ka YMCA, cha ka team yong phi, neibhah na ka liang ka sorkar ka department yong i, ym em ong wa ïa i u ïarap full. Lane hawa dap. Ym toh full. Te kane toh ka jingkyrchan yong phi hi, ki paidbah, wa yong ka YMCA.